Hebert Pyndaplang Marpna, 10 snem ka rta, mynha ka 13 tarik ka miet sngi ba ar, u la pyllait im ïa lai ngut ki para ba dang rit bad ïa kawei ka hynmen kynthei kynthup ïa i khyllung ba 1 snem shiteng na ki thylliej jong ka ding, ha kaba ka ïing ba sah ma ki ka la kem ding kynsan kynsan. Katkum ka jingïathuh u Bildaswell Thongni, rangbah shnong ka Wah Mawpat, u la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka 13 tarik mynta u bnai hapoh ka shnong Wah Mawpat, kaba hap hapoh Mawsynram Block, ha ka por kumba 9 shiteng eiei, ha kaba ki kmie ki kpa jong kine ki san ngut shipara kim don ha ïing. Bad la ong ruh ba u kpa jong kane ka ïing, u Bah Dibinus Khongsit, u bun kam ha ka jaka bylla, namar u bylla mistri, bad ka jia ryngkat ba ha kata ka sngi u trei miet, bad ka kmie ka Kong Ardora Marpna ka dei kaba shong dukan sha. Ym tip na kaei ka daw ïa ka jingpluh jong kane ka ïing, hynrei la shu antad ba kine ki khynnah ki thang da ka sharak, namar bym don light ha kane ka shnong la shi taïew eiei, namar ba la sniew transformer. Ka kyrteng jong nga ka dei Bah Bildaswell Thongni. Nga dei u rangbah shnong na Wah Mawpat. Bad ha katu ka miet, ka 3 tarik, ka don ka jingjia ba sngewsih ha ka por kumba 9 baje, 9 shiteng eiei mynta. Te hadien ba ngi la ïohsngew ïa ka sur na ki paidbah ba ka don ka jingpluh jong ka ïing, te kumta ngi la mih ban wan hangne. Ynda la poi hangne ha katu ka miet, ba ka ding ka la ing hi baroh khoit, ka la bam duh. Wat tang iwei i tiar iba rit ruh ym lah shuh ban ïoh na ki trai kiba don hapoh jong kane ka ïing. Te hadien ba ngi la poi nangta, nga la kylli u kpa ba ka long kumno ki khun, ki ong kim lei lei. Te hangta ka long ka jingsngewsih haba ngi poi ha kane ka miet. Hynrei ba kawei kaba sngewtynnat, ba u don uwei u khun ba nang 10 snem. Te u kpa ruh katkum ka jingtip jong nga ba u ong ba ki leit trei bylla ba ïoh kane ka skim PMAYG. Te i ïakut ban ïatreilang hangta, te ki ong ba mynta ka sngi kin ïatrei miet. Te namar balei ba ki ïatrei ha kajuh hi kata ka bynta. Te i kmie jong i ruh, i don i dukan iba rit hapoh surok. Te dei ha kum kata ka por ngim lah ban tip thikna ba kane kano ka bynta, namar ba ka daw kaba kongsan kaba sa pluh kata ka ïing ba ka sa ing duh, dei ha ka bynta kaba ka machine light kam don. Tynnat ba une u khun ba 10 snem u la sei ïa la ka jong ki para. Ki la sei ïa la ka jong ki para, ki la kyrsiew ïa hynmen. Bad kumta ïa kawei kaba 18 snem la nang phah mih noh, bad ïa iwei ba dei iba kham rit, i la kdum bad i nang ret nangta, bad hadien ba la mih kine ki hep kiba rit napoh jong kane ka ïing, kumta ka ding ka la ïaid shaphrang. Bad kumta ki para shnong para thaw ki la wan ban synran, la wan hi ban ïa tem ïa kane ka ïing katba lah, hynrei ka jingduh kaba nat, wat iwei i tiar iba rit ba ym ïoh. Te hadien nangta ngi la kylli na kiba ha ïing, te kumba katno ei ka jingduh ka jinglut, te ki ong kumba 2 lak, 2 lak tam. Te ka long ka jingjia kaba sngewsih, hynrei ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba hapdeng ka jingleit bylla jong ki ban ïa kamai lang ïa kajuh ka ïing, hynrei U Blei u la ai ka mynsiem kaba shynrang ïa i la jong i khun ba i lah ban pyllait im ïa ki para jong ki. To na ka liang jong ngi ka KSU South Shillong Circle, naduh ba ngi la ïoh jingtip ba kane ka ïing jong i Kong Ardora Marpna ba ka la pluh noh ha ka miet jong ka 13 tarik mynta u bnai, ha ka por kumba 9 baje lane 9 shiteng eiei. Te mynnin ka sngi ngi la ïa wan ban ïa don, ban ïa sngewlem bad ka ïing ka sem ka jong ki kaba la mad ïa kum kane ka jingjia kaba sngewsih ha ka jingim ka jong ki. Hynrei ngi sngew ban ainguh pat ïa U Blei ba U Blei nongbuh nongthaw ba um shym la ïehnoh ïa ki wat hapdeng jong kane ka jingjia, ha kaba u la leh ïa kam kiba phylla ki jong u, ha kaba u la pyllait im ïa ki khun ki kti jong kane ka ïing. Na ka liang jong ka KSU South Shillong Circle ka kyrpad ruh ïa ki bor jong ka sorkar, naduh ka office jong BDO, lane wat na ka DC office, office jong ka DC East Khasi Hills, ba kin leh ei ei ban ïarap, ai ki jingïarap ïa kane ka ïing ka sem, bad khnang ba kane ka ïing ka sem kumba ngi la ïohi ka dei ka ïing kaba duk, bad la julor lut ba ym shym la ïoh ei ei ba kine ki trai ïing kiba mad ïa kane ka jingjia ki don sa tang ki jaiñ kiba ki phong ha ka met, kim ïoh rah ei ei shuh wat tang iwei i pin lane i thyrnia ruh. Te Te na ka liang jong ngi ngi kyrpad ruh na ka office disaster management lada ka long kaba lah ba kan leh ei ei ban ai kino kino ki kynja jingïarap ïa kane ka ïing. Na ka liang jong ngi KSU ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan ithuh ïa une u samla pyndap lang Marpna uba dang 10 snem ka rta, ha kaba u la leh ïa ka kam kaba shlur ka jong u, ha kaba u la pyllait im ïa ka hynmen bad ïa baroh ki para. Te kumba la ïathuh une u heprit, ka long ba ki la ïohthiah ha ka por ba ka ding kaba klang ka la bam ïa ka ïing. Hynrei u ïohsngew lyngba ka jingkhluit kaba la khang kaba la bam. Haba u ïohsngew kumta u la khie ïa ka jingthiah, u la leit kyrsiew ïa ka hynmen jong u kaba 12 snem ka rta. Haba kam ïohsngew u la tan noh ïa ka kumta, u la kyrsiew ïa ki para, u la ïaleh katba lah ban sei ïa ki ha kajuh ka por ban mih shabar. Bad ngi sngewtynnat ba une u khynnah uba dang 10 snem u don ïa kata ka jingshlur bad u don ïa kata ka jingtip briew, ha kaba u la kynmaw ïa une u para uba rit duh jong u uba 1 snem tam, ha kaba u la rah ha kine ki ksang kti jong u bad iwei pat i para iba dang 3 snem tam ban pynmih shabar bad ryngkat ïa ka hynmen. Te kine kiei kiei baroh ngi sngewthuh ba ka dei ka jingshlur jong une u heprit ba u don ïa ka jingskhem, namar um shym la don ïa ka jingtieng ïa kata ka thylliej ding. Bad ynda u la pynmih lut habar ïa ki, une u heprit u sa leit khot ïa ki meiduh ïa ki meisan bad u sa leit ïathuh ïa ki para marjan marpa. Te na ka liang jong ngi ngi da kyrpad jur ba ka sorkar, ne ka office jong u BDO, ba ne na ka office jong ka DC East Khasi Hills ba kin leh ei ei ban ithuh ïa une u heprit kum uwei na ki riewshlur ba u la leh ïa kane ka bynta kaba khraw.